Ki para bungit bat ki parlok baroh ki ba skor ya simen talong ha kani Bible study jong ka Balang Presbyterian Lumshyiap ni ai khuble ye fi ha ka kerteng ka ba khrau bat ka badan botam ka jong try bat nong pen mba jongi Jesus Christ ngi panmap la fi ba ngamshim la yo e ka ban mi kani Bible study ha ka por ka ba biang kumba julong ha ka por nyu buji ha kani ka sing tho ding the sngewbha ban yaisha lam kani ke teng ki don ki por ki ba ki don ki khndiat hangi tai ki jing e ki bumla lan ki ki daw ki bumla kher tingi aingo yu blay ba ngin yo ban beteng pat kani Bible study but ngait ba u blay un kar khu ngi lamba ni ka por ru sin habangin beteng ye ga jing puli ya ga gospel Mathaios klan nong ga bar saw te mentang singin puli pat se ye ki khot ka ba life nyo hadu ka ba life khandai te shom nya chu khaman te tong ni toy a try blay book pa jungi bhabning ni aingu eme ba mela don kat lambat ni lamba gani ka tayo lai baroh hoi lamba gi jing penong ru ni Bible study but ki we program jong ka balang try se sen ni dak pat yemi to isne ban kar khu pat ikani ka por baga numlong ka bathli try re baga khdin jome ka ba im kan yo jaka ki don jungi kan da long ka jing kar khu kan long ka jing pan chai ngi ha ka jing de jungi bat me bat ha ka jing ya den ti jungi ha ki ni ki sni ki bakum ki ni hoi bat la se bangina nang jan ju shuru sya ka sni ki Jingwanpat U Trai Jisu try to snow gini ki jingkar pat jungi to the map ki pop ki rengkang ki jungi nabang apa ni gini baroh teng Jesus Christ amen tingi ya puli mentapat ya khot ka life nyo but life khandai hagatai hadu life khandai hagatai yo ka ladap ngila ya puli ya ki khot ki life ar hadu life sun te ka khot ka life nrio ngila puli kham chwa hagabo try Jisu ya tho bom dan batip ya ka por lani ya ka sngi light tang kpa bhableng te hagat khot balai fu ar hado life sun pat ngire puli kumno bo try Jisu ai ya ka kanja ya ukanja dak lani ka kanja jingerap ingi kumno bangin la ban smuthu ya ka jingjan jong ka jingwan ka jong u kata kalong da bangi pet ya ki jinglong jong ka prathai hagi sngi ki ba unwan mo kamat kini sremi ki to ki ba ula ong hakani ka gospel Mathaios na do ka khot ka ba saw tatar ha do ka khot ka ba life way te ha ka to ka banta bangi pule kani ka tayo bladap ka kamat ki khot life ar do life sun ngi na yi komno bo try Jisu ong ba ki to ki dak ki ba ulak ya tho kani ka gospel kin sa pau hoi kila da pau teng haka por ka jing penjat ya ka Jerusalem dan rei ya ka baidai pat haka por ka bakham handien singi ka jing wanju kin sa pau biang ki be sriami kito but anda kila pau kito ong long tek kumba phi ya utanat jong uding dembur ba lakhilung kisla kila sedang sei but kumtaru wong fitip bakaliur kalajan kaprem hangamut hoi kaprem kala long bat kaliur kala jan te kum taru ka ayom jong ka jingwan jong kala wana tak ladal halabai habangi lai ngina sedang bani to kidak te ter bat nru ong ya kapor te tek nginam la ban tip kum ong khot life nriu haju kapor ong ki tien jonga ki ba ulakran ong kinam let no wong ka pathai bat ka beneng bat ka pathai ki la ban no nrei ki kitien jung tikin yaine sedu bom jukut ka bomot ba ka e baroh ka bolo kran kanja tiban ai si shu pat ya ka jingrap ingi ban so thu ya ka jing jan jong ki sngi bat ki por bat ka jing long jong ki sngi bat ki por hashwar tat bun wan mo kani kalong bala jan tat ka jing wan ju wai pat saka wei ka jing batai bakata ka jing batai usim nuksa da
kejingjia kejinglong jong gisngi hakapor jong Noah. Dengan puli ini dekat life khandai do life nyo do life khandai. Na ke gospel Mathaios ke lenong ke barsau. Dikumba dalong ha kita gisngi Noah. Kumtaru kan long ha kata ke jingwan khonu brio. Naba kumba kalalong ha kita gisngi ki bamenshwa kata ke jingslei bakia bam kia di. Bakia syongkurim kia pen syongkurim. Tat anda kata ke sngi bau Noah ula lech hapo kata ke yingling. Bat kimsim la sutnyo. Tat anda kalawan kata ke jingslei. Bat kalarong no yaki baroh. Kumtaru kan long ha kata ke jingwan khonu brio. Tingi U Trai Jisu hang ni ba sim ongshu da kawaipat ka nuksa ban sung thu ya ka jingjan bakal long ha jingkhang kani ka jingwan ju ndu ai bet da ka ei ka bla jatang ha ka perthei ha ka jingim jong ukhun ban rio kani ka sla khando ha ki por ki ba khaman shwa nado ka por jong Noah let's say ko masan hajar snam shiteng la ban ong thik ya kata kla ban tam ni duna re ngi khen da ki jing khen ka Bible kala ban long kumta te ha ka por jong gisngi jong Noah nga try ni kan mau la ski babon ren jing ni tip ten re kop ka jing la ski ka jing pen kan mau ban na menta jong phiru ki perlok ki bam da tip bhai ka Bible Noah im ha kita ki snam ki basan hajar shiteng e snam shwa jong ni ka juk ka bangi don menta baru ni Noah la thok tinu blai la da pi puli ka kitab Genesis ka lenong ka ban riu ha ka khot ka ba khandai le thu an tu phang Noah bo la long briu ba hok but udan ru ka jinglong ka ba bet ha khamat jong blai ka khot ba khandai ko ong ngan puli tang ka benta ka ba hadin Noah ula long briu ba hok uba bet haki pateng ban riu jung Noah ula yat ringkat bat ublay. Lightly kita ki jinglong jong Noah ulong briu uba hok ulong briu ubai bet takamat long ke bet hakadonot mdan jing kelan mdan jing arsap bet hakamat ki briu bet hakamat ublay ulalong ru ubriu uba yat ringkat bat ublay. Kat bangala ban kan mau dan tang arngut na kita ki riu teman ki bamenshwa ki kapa teman jong ki jet ban riu jong kaperthai ki banadu menshwa ki bala ai da ublay ya ni ka certificate bakila yat ringkat bat ublay wen ki udu inok ubalong hiu kapa teman jong Noah kumba sau pateng san pateng shwa jong Noah bat wepat udu Noah te habayo pum kita ke certificate bayat ringkat bat ublay kalong ke certificate ke bakham kerpang kekeren si phang ubriu ubom dan shu kanu ke jingjingai no ublay habong yat ringkat dan shu ke jingjingai ha ke kitab jong Amos ha ke lenong ke balai ublay kali ya ki khon Israel ha ke por baki la kham jingai no wong hatu kibriu ki ba kilamo arnut kibriu bani ya ringkat lada kimyadan ka jo ka jingmut kimyadai jingmut tengi kum kibriu ngi song thu bahai kata bala dangi let jinglet lani ka don kono ka kam bangi ne trilang ginum la ban ye trilang lani ban let jinglet lang ban let ringkat ki lemda ka don ka jing su thu jingmut lemda ngi don ka jo ka jingmut kabamut bo briu ba ya ringkat bo dublay udan keju ke jingmut bat ublay kwa ban nile ban ya kanu kalenti ke balong persya ya ke jing thmu ke jong blay na ka banta ju te kata ke jinglong Noah kita ki lightly ubahok kumut ubriu bamla ban kena pop haki ba kanu ke benta ubriu ubabet ubriu ubamdan ke jing arsap kumut babet hakadonut babet hakatien katli
ubaki wei ke la ban shania bat kum bat ru bayar kat du blai tiu niu nuwa uyeng hak wei ka liang kum ka dur ke jong trai Jisu alani ngi ong ka srngio hak tin phareng ki ong type of Christ namar ka jinglong jong trai Jisu ru ulalong ubriu bahok hamen ba udang dan hakani ka slakhando bo im gum ubriu ubadei ublei hak jing sisa ukhun jong blei ulawan long briu ula im ye ka jing im ka bahok ka ba khlampo ong ka sithi se ki hebru ka lenong ka ba saw ka khot ka ba khan riu uni uju trai Jisu ru ulong bubet akhmat ublei ulong ru ubaya ringkat ba ublei lada fi puli ye ka jing im jong u hakani ka slakhando hagi gospel ki bangi syam ka testament ka bathamai pinsyam bo trai Jisu habu le ka no ka kam udah ya consult shwa but ukpa jong u ba bening ubulong blei badan bor baroh but umju yat light no blei ti hakaju ka por pan unowa udan la kalong yeng lo sem udan ki khun laingut ki persa kurem laingut ki khun jong gi di khun chinrang te ki persa kurem kan thai jong laingut but ka kurem jong ki dan baroh prangut te kum ka yeng ke ya rengkat bat lau kupa te ublei upha yo nowa ban te ka ni ka yeng leng ka ba he ba ka bangi ong ka Noah's ark bat bon hi ki brio ka perthai ki tip ha shwang kata ji thu khana da puli ka kitab Genesis ka long ka ban rio pinyo ye ka ba kham bnya ka jing thu shwang ka jing te jong Noah ye ka ni ka yeng leng tingim dan por ban puli lut hang ni kai ka daw bu blei upha yo Noah ban te ka ni ka yeng ka long mar bu blei la sha shu ya ka jing long bomman ya ka pop ka bala jilai ha ka perthai ki brio kim salya shu ya ka ka ba pop nrei ki le kat bakiman kim fikir shu kim nyokor shu ya ki par brio kim dan shu ka jing buram ya ublei kum ublei ban ublei ong ba ka jingmut jongki kalap ut plak lada phi puli ya ki khot ka ba ki khot ba san rio kum to tatar hagat ni ka kitab Genesis kal nong ka ba san hengumut kal nong ka ba rio tikani ka jinglong jong ka pathai ta ka por kadai ka bo trai Jisu ru ukran hakani ka ju ka khot balai namar ba u kwa ban penso tho yangi baka wei na ki dap jong ka jingwan ka jong trai Jisu baka la jan bha kadai haba ngini ya ka jinglong jong ki brio hakani ka slakhando kalum kuman chekran kalum ba la long kum ki brio ka jinglong ha ka por ki singi Noah ki kham simkhia ya ka bam ka di ya ka shong kha shong man ya ka te yeng te sam ki kham penut por ha kita ki sim priority ka mong no ki sim ki kita ki bokong san ka jing im jong ki to tong in dia reflect la ning ya phalang se ni singi ka jong ni wat ka ni ka por ka bangi im ngiru kadon kum kata ka jing sisa ti kata ka jing im ka jong ki ka long hadu tau puat bak lat na kita ki baki ki le ndon chu ka ka bagi nyukor ka jing ade jong ki badu blei ka jing ade bagi parabrio ka jing yate hak im lang sa lang tenri nama la perkhat tang ya ki badai laki jong ka bam ka di ka shongkha shongman ka teyeng tesam tilaklat lut pat ya ka benta ka baki ki don bat im lang sa lang kumta ka don ka jing peja bat ka jing bomman ka jing le jubor ha ki pdeng ki nong shong shnong iwe ka jur ha ki tu kisi tu trai Jisu wang bakan nong kumta hakani ka bersedang jong ka khot ka balai phunyo wang kumba open kut pat ha ka khot ka balai phundai wang kumta te kalong kai ka balong dan ka basyong nia bha kar kom ong trai Jisu ban penso thu ingi te kani
nuksa ke bau ai ke rap kum nu yang i mentah. Tanginya perkhat biang phang ke yeng noa. Ki khot jong ke yeng noa. Kilong ki brio ki bayar rengkat badu kepa. Bad kumta ke i ke bule ki menjur lang ki pendap lang. Bad kinu ki jing syak jong u ki bau hapan syak namar ke jing iben jong ke perthai ye ki taru i syak lang. Belai upha yu noa ban thau ye ke ni ki yingling ka dau kolong bau mut ban penduk no e ke perthai bakal pop than du kata-kata. Bat ke igru kom bau utmu ban penduk e ka kolong ban mi da ke jing slei ke bakrau. Bat kata ke jing slei ye ke perthai kan telap ye ke perthai hadu kata-kata babaro ki jing thau ba im kin nyap let. Ndrei kita ki ban don hapo kan ke yingling unowa. Ki ban let lang bat unowa sepo. Kumut ke yeng kesam jung lambat ki jingri ki jingdup bo bleu la pha yu ban pensa. Kum ke jing pensa bakin yo ban beteng biang ban roi biang hani islah kando. Ki jing thong jing tap ki jat jing thong ki ba fer kita kinsa. Kabadan sebar baroh kan tulut. Tikani ke jing le ke jong ublei ke naga mentau jong noa kalong namar bakum ke yeng ki ye ublei bat ki buram ye ublei ki kongo ye ublei hado uput ba lada syak kran ben lada syak le ben haki para brio haki imlang salang ki yesha ye kata tiunu lo simpo de ki bonsnam ban snai ke ni ki yengding ka jaka ka bau la dan ka ta ka por bu snai ki yengding ka de ki jaka ka bolong ka doring khyang ka ba jingai na dureu tiulas dang ban snai ni ki yengding ki brio ki kli u ki brio ki start ki brio ki ba nang ki batip ki brio ki ba ko ki ba baroh hi ka imlang salang tiundo la batai ki ba ublei un sabishar sian un sabishar no e ka perthai un sa pundu no namar ka pop jong ki imlang salang jong ki brio ki ben yu ki ben ba ki ong new brio ula duna ula don jing duna ba lai fujan te bat la se ki la don ru ki jing penwet yu namar bule kum ta namar kalong kum ka jing kran parsi persya iki kalong kum ka jing bisyar iki abu ong bakal jur e ka pop te kata ka de ki jing long pat jong ki imlang salang ke imlang salang kam tre ban sngap ya ke e ke bau bleu kran nung bau noa ublei na du ndai habu kran ya ki brio ukran nung ba ki sekri ki jong hakata ka por ukran nung bau noa ban lada ki la sya skor yu kin dala simkhia kin jin dala klag bamut kin yam kin syathan kin snusi namar ki pop ki jong ki bat kin panma nu blei bat kumta kin sya skor yu noa ban pen khre la di ban lang bat u ban yo ban syong lang bat u ta ka yingling shwa bu blei un pendu e ka perthai da ka jing sleu phose ki babun balang ki la kantat te ka jing kantat jong ki la du no e ka lat ban rung si ka ta ka yingling ha ka por ba ka wan ka ta ka jing slei te ka tu ka khot ka ba life on fra trai su ong na ba kumba ka la long ha ki ta ki sngi ki ba menchwa ka ta ka jing slei ba ki ba mi di ki shongkurem ki penshongkurem ta dan da ka ta ka sngi bo nowa ula let apo ka ta ka yingling bat kim sim la sut nyo tat anda ka la wan ka ta ka jing slei kim sim la sut nyo kadan ru ni ka jing habong bom sut nyo ka mat ba mtip hi ba ka wan ka ta ba kan wan no mtip balai namar bom tra sngap dala sngap ngana ru mtra ngen te kata ka dei ka jing jong ki brio ka tu por te kala banong ka ju ru kumbu ong trai jisu kan long kumju ha jing sha ha ka sni shwa bun wan tat mo ha ka sni shwa bun nowa un rung sipo ka yingling
ki brio ki pdeng lagi kam ki jam ki baman ka sngi kim patio kim salia te kum juru ha ka sngi U Trai Jisu un wan ban siau no ye ki tapat ki basa skor yu blei kumbolong ka yeng unowa kan sedon ka jing lenyar kumbo ong ka khot ka balai pho kinya lenyar lempat ha bakini I yo khonu brio tikidon gi jing srem hangi tingi syamru ha ka jo ka kitab Genesis sifang ka jing im jong ulot wei pat u brio ba u blei ula sumar ka pang namar ba wan na ka yeng ka tip yo blei ti hakata snong bo lot ulait ban buhai snong ulait ban song snong haka jing ya den ti ka ba la ya phat snong no na ka snong ka bo sa man shwa lambat u kni ju Abraham den da gila poi setai seka ri Israel sekanan ta ka por ulot ulai khat no Abraham namar ba ka dan ka jing ya kni ya ki jaka bam phlang ya ki jaka di ya ki jingri jongki namar kila he la ka jong ka kanhun wala de ki dong si bahyeng te ulot ulalit no ban sa Sodom hangni ya ka snong Sodom ru ka ta ka jing bamman ha ki sni ki bo sa ulot nang ta ka long ka bamla shu ban batai ulot udap tang da ka jing ling a jing pisa ka jing sosi ka bamman ka sni ka bo I ka jing bamman jong ki nang shong snong tila da puli kitab Genesis nginam dan por kani ka por ban puli haki kitu ki lennong ki bakham sedien pinlap iki jing tho sifang ki jing long ka Sodom Gomora bada kata ka por ublei kumbakala long ya ka perthai bo umaham yu nowa ya ka Sodom bat Gomora ublei wangan pendu no dau kendok bada ka ding na bening ka bamut dau kenja pui nau bakisna yau kendok haka ketin pareng ki ong sulfur bad hadu menta kadang dan kidak jong kani kasnong Sodom bat Gomora ki bala sya pendu do kendok bat keding ki archaeologist ki scientist ki ba study ya ki ki badan hang tu ki lap ba utau kendok utau sulfur ude bolong pure bolong original bo phinum lap hakani ka perthai haki haka meramau haka theki nyamra lani ki par jongki markhando naga balati u sulfur yo berbor ke bakhle bat ki ong impure hapan pen khuit chwa ne tau kondok baham na bening ulong ba khuit na dong sedong bat ula thangdu ya ka snong Sodom bat Gomora ti kei ka ba ki briu ki long hak ta ka por ga jing bam man jong ki kala wan ka jing maham tamba ka ta ka jing maham kalong tersiter hak ka por bodang ulot udang ya song snang long bat ki uyai kran ye ki uyai pen I ya ka jing sisya ya ka ho den regi bisa skor de ndala de ka por pan ban wan ka jing bishar daw taw kondok bat ka ding ublei ong yu lot mi no nang ni upha de ki angel ju ong yu lot bat ya ka yeng ka ju bakin mi no te ya pher khandiat na ka jing long jong ki persakurem ki jong nowa persakurem jong nowa ki ko ngo kat bu ong mu de ki persakurem jong lot kim sim tre banyelet lang tangki khon kan thai jung arngut bat ka kurim jung te baulot mi nang ta kita ki brio kim sim poi perkhan kim sim community ya ka jingwan kan san ka jing bishar jung play la hap to kundok da ka ding bat ki la yap da ka jing kordet ka bakrau ha ka ding ka bashir khai ka bla thangdu ya ki snong ki jong ki hadu mentaru mnan ba shong basa haka snong Sodom bat Gomora da phi wan na internet phin lap ki don ki videos ki ba penmi da ki breu ki jong play ki ba deru ki archaeologist ki ba leit ban wat bania kalong kumno gani ka snong bat phila ban I kita
Te kata ka de jinglong gitu ki por but Trai Jisu ong bakan nong kum taru ha ke sngi ki ba unwan natat. Ketuk bo ong haswa do ding dumbur ke de let's say kham haswa shu. Let's say de ki benai la ni de ki snam. Ndri kani te ke de ha bon wan natat. Tingi nuksa ba de ha bo nowa urung tat sipo yengling. De ha bo lot umi atat na sodom kumara. Hang ta tat kawan ke jing bisar. Te ketuga ya kata ngi Trai Jisu ong la tho ya kata ya ka igbo ong Trai Jisu ha ka wei pat ka gospel bat kata ka dei ha ka gospel jong Lukas ha ka lanong ka khat nyu dengan supuli gitu ki khot lanong khat nyu ka khot bar fun riu bat ar fun nyu te kumba ka long ha ki sni unowa tok ar fun riu ar fun nyu ka dei si phang sni unowa gospel Lukas te haka dekhot ke bar fufra bar lai pho pan arfra du lai pho Trai Jisu ong kum ni kum juru kum ba kala long haki sngi ulat kile bam kile di kile thiet kile di kile thong kile tei ndrei haka ta sngi bo lat ula mi no nasudam ublai ula panhap slap taka ding bado kundok na beneng but ula penjot no yaki baroh. Te kata ka dei sekawai pat ka nuksa bo Trai Jisu ai ba kibriu kin la ban pitngor ban nujor da ka ban nujor bat ka jinglong jong ki sngi ulot lani ki sngi nowa bat kita ki sngi ki ban salong shwa jong ka jingwan jong nsei I ka jo ka jinglong perthai ka jo ka condition la ban fair tang ka liang ke teknologi kemangi imenta ke teknologi kalau compare ndrei ke jinglong briu ke donut briu ka sai kumjo but ha ka tagasni kan sedon ke jing lenyar lempat namarba habai I ya ke jing kiuno jong ki briu ki jong Trai Jisu kita ki bala jet jong nangni na kasla khando shatai su sun beneng kumba ong ke khot ke balai huai ke khot ke ba sau ho bat sau huai hangta kin kendet benrio kin babi kin lenyar kin lempat namar ba kim simtre ban pena jumut habalai thu iki ya ke jing ye jong blai bo blai ye chiliang yino ro ndo ye je baro ki brio ki bola thau ka gospel yonis ko nong ka balai khan riu ko ong na bo blai ye kata tai ka pathai ka tin pathai ni ka mot iki nong song snong baro jong ka pathai nado basdang hadu kata ka singi ka bakut jong ka ba kwa weiru unjot no kamot kwa ba weiru un poi sadu jok ding ban kordet hangta si junom nrei ban pen emeki daga bola pha yo Jesus Christ khon jong bon siu ya ka kuna namar ka pop jongi bat ha bola siu dam u kita ki ba priang ya ka e ka bola le na ka banta jongki na ka banta baroh hi ki brio ka pathai ngin mat ya ka jing penim bat kumta ka si khado bo Trai Jisu wan kinum sya ka ta ka jing bisar ka basir khai jong blai ndrei kin yo ban net lang bo Trai Jisu hang te sin beneng ki angel jong kin wan chani kin lum ya ki bat kin ra ya ki shatai sin beneng bani syam bo Trai Jisu bat ikitoro ki bala yap haswa jong ka ta ka sni penmi pat ya ki nagi jing tap rong ya ki daki angel bakiru kin yo bani syam bo Trai Jisu bat kin yo ya ka ka batmai ya ka jing im jong ki an pen kala dur ya ka met ka jong ki na ka met ka baput sya ka met ka bamput syu ka badan buram ta ka mot bakin nong ki brio ki babam jukut ha ka hima ka jong blai te habang ye pet ya ka ta ka jing long jong pathai ka ta ka por bangi prakhat bai kita ki e la prakhat ya ki kan hun ban riu ko mangi la puli ha to ka khot sau ho sau huai mdan jing penefer ruspa ne duk start ne beat
don kerdan nam don bor nam don. Baroh ki kan hun beriu hak perthai. Kin ngat hakata. Ki banlan datang kita ki bakhandiat. Na fikran sifang kawai kalong yeng jong nowa, kawai kalong yeng jong lot. Hapedeng ki babun hakata kari ki baki kisah. Ilong tang khandiat tang sitro kita ki banlan. Takadaw laong ba, U Trai Jisu ong ba sibun la khot ndri khandiat lejit. Tegini ki banlan mdei tang na kawai pat ka long yeng kumangi ka jag ki por hoi kin long na ki babun ru ki long yeng. Mdei tang ki long yeng ki ba na kawai ki jet benriu ndri na ki babun ki jet benriu. Na baroh ki jet benriu. Ka ka kitab jing penpau nisem ya kata balakular lani lai thu lupa babrok ki jet benriu kinya dan ke benta beneng kitu tang kitu na peneng jong ki balanget U Trai Jisu te gini kenthop om ni kenja benriu bat ki jat bat na ki pat lang bat na ki thlit baro kitab jing penpau kenong ke banyu ke dekat ke bakhandai haktin pareng ki ong from every nation and kindred and people and tongue. Tik wat lada kilong khandiat ndrei kawai pakawai kejet benriu kenyo benta lengba itai bakhandiat teka jingkli yang ai pi balada kata kasing kanuan ni don em langbat kita ki balong tang khandiat habaya nujor yo pat bilin ba hagani kasla khando long tang khandiat ndei namar bo bleu la kerpang tang ye ki khandiat ndei namar ba ki babun balang ki jet banya ye kalenti ka bakalui ka bayar kumu ong Trai Jisu ban long kristan ban ngit hu Jisu kalong kalenti ka bakhim namar ha ban im ye ka jing im ka ba uhikai mu ka jing im ka bayat ha ka ba bet ha ka ba hok ka bayat kat bu blai ka malong noa ka jing im ka ba pendam ye di po jong blai te ka bukum kata ka jing im kanam lat na ki jing te ka jing im kanong ka bakhim ki lenti ki bakhim ka khardop ka banrung kalong ka bakhim ka lenti ru ka bakhim ten rei kita ki bakloi banyat lemba kata haka bakut pat kini mat ye ka jing kemen haka hima ka bakrau ka jong blai haka babar sodong dan tang ka jing kelut tang ka jing pangat tang ka jing kemen sudah ka jing tengen ka jing dap kerhai ki baro kumangi pulih kitab jing penpau kelenong ka ba arfuai arfuar nyimdan por ban pulih ya gani menta tenring ada kerpat ye phi ki parlok baro sngewbha sedang ban pulih ka Bible sedang ban pliat ye ka Bible pulih swai gospel Mathaios Markus Lukas Yohanes ban sungthu bha ye ka jinget ka ba U Trai Jisu ka bamut ka kata ka jinget hu Jisu Christ kami ayu nangta pulih shu iki benta jong ka Bible ye ka jing penlong ye ka perthai philap kitab Genesis bat ki banja ki sngi ki bakhado na lor ka bangi pulih ka ni kalong ba sau ka ba khambnya ka ba khamjrong phinlap lut hak kitab jing penpau ka balong ka kitab ka bakhado jong ka Bible te ka ba ublai ukwa yang ai phi ki ni sngi kalong bangin bo jingman bakum bakalalong ke yeng noa kum taru to nginnya persyang banyar ringkat bat ublai la ki jing ki bon hagani ka pateng ke jongi hagani ka snam kani ka ya ka bangi kendu kham tam kani ka khlam tlu pathai nrei kita ki de ki blai thu lupa la fi puli ka khot ka ba phra jong kani ka ju kal nong Trai Jisu la de pi thu lupa bakin dan ki jing yap tham la ni ki khlam ki bakum kini ki bangi kendu menta te ki bangit hu kim smu phla ba ki mi kini ndrei ka baki ki le kalong ban pen khre le di
bayo kindu ya kalat ban ya kemen lang bat ki weipat hang te haka hima ka jong blai haka Jingwanpat U Trai Jisu hoi nakabenta ban ya dai na kini ki jingma ki babon kum kini ka khlam bat ki wei ki pikir ki yela ban long ki ba pikir ki ba tibriu om tang katan rei ki yai duai namar pa ki tip ba ka bor ka jong blai kalong hadu kata bom dan ka khanyang jingpang ka ba la ya ka ban penduk jan na ka met ka jong hibriu wat la da kala rung sipo ka met ka jong la da ngilong ki briu ki ba kit khia ban wat yu blai kanu ka khanyang jingpang kamla ban le trakhli tenrei la da ngi jingai no u la ngi dan ka jing shania tang na ka jong ka bor wat ki dawai ki ba bhatam ru kila ban fail nya kendu ya kata ka jing sya kini isni ngam ong ba ki dawai ki fail berbor nrei ki dawai ki ba ubriu shna kadan hi kaput namar ka jing start jong briu kadan hi la ka jong kaput bat ki jat jingpang ki banang mi nang ni sakhmat ngim tip ki la bande ki ba khamjur shu nilai i ki jat jingpang ki ba mi ki ba khaman chwa ki ba ka tu ka por ngiong ki ba sir khai ten re ka ni ka pateng jungi ngiyo kala ban i pat ki ba kham sir khai te ka pateng ka ban wan ki la ban kham sir khai shu namar la tho ya kita la fi puli kitab jing pen pau kin don kini ki jingja ki khlam bat ki jingja ki ba wan hi no blai dan pat ki ba wan na ki jingle ki jong priu te ha kani ki jing puli jungi ye kini ki khot life new to life khandai Trai Jisu open kan mau yingi bala dangi kwa ban so thu kan no ngila jan sha kata kasni jong Jingwanpat jong ban wan syau no iki bala jet jong dan kam ban perkhat biang ya ka jinglong jong ki sniu nowa ki sniu lot dan kam ban puli biang ya ka Bible nado ka kitab Genesis dar te kata kan long ka jing kerkhu ka bakrau la dangi ni persyang sisya namar ublai kerkhu ya kita ki ba puli ka tin jong bat ki ba yai wat ya ka khamat ka jong dan nak benta ka buram ka jong blai amen tongin ni tuai mi aingo e me try ba mela dan kat lambat ngi lamba ka ni ka por bungi puli ya ka ni ka kitab ka jong ka gospel ngot ka jong Mathaios ka nong bar sa ban tip shu ya ki ni ki dak ki shen ki bo Trai Jisu aiksa yengi ban suthu kan no ka jingwan ka jong u kala jan ban suthu i ki por bat ki sngi ki ayom langim tip thik kan no ka sngi kan no ka por nri lagum nom noi ki ayom bat ki jinglong jong ki breu kan ka sla khando ya ka jinglong hi ka baklum jong khun ban riu nakini ngila ban suthu kan no ka jing jan jong ka jingwan jong me tukur khu gun rat i baroh kini ki parlok ki parangi benget ki balaya dan bentalang kani ka por ban sa skori ka tin jome kerkhui ki ye jing im ju ki simet ha ki long ying long sam bakinang yo ban mat ye ka jing jan shame bala da kim pat janru ki nyo try ban chimi ki jing jam ban wan jan jome bat ban mat ye ki jing kerkhu ye ki jing yada ye ki jing lam jome tat hadu ka ta singi bo Trai Jisu so ban chao pat nagani ka sla khando ban long bat me junomas hangte haka hima jong me happening to singo ko pai jing ka pa jungi bat haka boy no to ai ba jing ai e ka jong Trai jing you Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu ko pa ka jing slok ro ka jong man sim khoi kin shongkar hailam bat ni kum ki runget ki badan hang ni bat hakaleng satlak ka pathai menta bat adu alak ta ru amen